Blei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong 18, dkhot 19 bad 20. Sa kane ruh nga ong ïa phi, lada ar ngut na phi ha kane ka pyrthei phi ïahap jingmut lang ban pan ei ei, u Kpa bneng jong nga un ai ïa phi. Haba ar ne lai ngut ki don lang ha ka kyrteng jong nga, nga ngan don ryngkat bad ki. Phi baroh phi la sngewthuh ka jinghikai ba u Jisu u ai ïa ngi lyngba kane ka ktien jong u. Khamtam mynta ka por lockdown ba ngi duwai lang, nga kyrmen baroh ki ïing ki sem jong ngi, ngi la ïoh ka practice ka jingmlien ban duwai lang man ka sngi. Khamtam lei lei kine ki khynnah kiba sngap ïa nga, nga kwah ban ong ïa ki, ma phi phi dei ban long ba nyngkong ban pynkynmaw ïa i mei i pa ban duwai, bad phim dei ban samthia ne phim dei ban thait ban duwai, hynrei phi dei ban duwai. Bad Jisu u ong ïa ngi kumno, phi ïahap jingmut lang. Nga la wad jutang barim ha kitab Daniel ka lynnong kaba 3 dkhot 51, ngi pule kumne. Kita ki lai ngut da kawei ka sur ki la ïaroh, ki la pyndon burom bad ki la kyrkhu ïa U Blei ha kata ka lawarding. Ki don ha lawarding, ngi don ha Covid. Kine lai ngut da kajuh ka jingmut, da kawei ka sur, kawei ka jingmut. Phi dei ban pule best kane ka jingduwai jong ki. Ngin phai sha Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong ba nyngkong dkhot 14. Ki la ïakynduh lang bun sien ban duwai da kawei ka jingmut lem bad ki kynthei ter ter. Nga shu pule. Shuwa jingwan jong u Jisu, hadien ka jingwan jong u Jisu bad ka jinghikai jong u Jisu, baroh ki ïa pyni ïa ngi kajuh ka jingshisha. Te nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi mo, ha kane ka por jong ka lockdown, jong ka por jong ka jingtieng, ba ngi kum ka ïing ka sem man ka sngi wan ai daw. Mo, kiba thait, kiba, no doubt, da, but kawei ka jingmut, da kawei ka sur. Lada hadien mynta ngi sngew U Blei u khlem sngap ka jingduwai jong ngi, Trai, ngi hap kmie lem, kmie ïit ïa ka mynsiem. Ïa lade bad kum ka ïing ka sem ruh, ngi ïa la ïa duwai ha kano ka rukom. Bad mynta ka sngi ngin sa duwai lang kyrpang na bynta baroh kito ki ïing ka sem kiba dang don hapdeng ka jingïapait ïapra na kano kano ka daw. Bad ki donkam ka jingduwai, lyngba ka jingduwai jong ngi U Blei un wanrah biang ka jingsuk ha kito ki ïing ka sem. Ma phi ruh mynta ka miet da phi duwai wat klet ban kynmaw ki don ki ïing ka sem. Ki daw ngin ym peit mano ba bakla, mano ba shisha, ngin ym peit kito baroh khoit. Hynrei ka Mynsiem jong U Blei kan wanrah ka jingïeit, ka jingshisha ïa kito ki ïing ka sem. Kane ngi ngeit U Blei u sngap ïa ka jingduwai jong ngi. Bad U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.